lyngba ka jingai mynsiem ki nongkyrshan, ïoh bor ka Mohun Bagan ban ïakhun tyngeh ïa ka Bengaluru kat haduh ba kan da ïoh rung sha ka final ha ka Durand Cup jong mynta u snem. Pdiang sngewbha ïa phi ki paralok, ki parajor kiba ju peit ïa ki video ha kane ka channel. Lada phi sngewtynnat ïa ki video ha kane ka channel, sngewbha ban share, like bad kumjuh ruh ban subscribe ïa kane ka channel. Ha ka jingïalehkai semi final ha ka Durand Cup, hapdeng ka Mohun Bagan pyrshah ïa ka Bengaluru. Ha kane ka jingïalehkai ka long shisha ka jingïalehkai kaba da itynnat haduh katta katta. Hap phai sha kane ka jingïalehkai, dei ka Bengaluru kaba ïoh shuwa ban pynkhih ïa ka jar lyngba u player uba kynsai tam jong ka, kata u Sunil Chhetri, ha ka minit kaba 42 kaba wan lyngba ka penalty. Kumta haba kut ka kylla step, ka Bengaluru ka la tam ïa ka Mohun Bagan da 1 kol la 0. Bad haba wan ban ïalehkai ha ka kylla kaba ar, sa shisien ka Bengaluru ka la ïoh biang ban pynkhih ïa ka jar lyngba u Venkatesh ha ka minit kaba 52. Hadien jong kane ka kol, i kumba ka Bengaluru ka lah ban pynlem ïa ka Mohun Bagan ha kane ka jingïalehkai. Hynrei ka Mohun Bagan ka la ïoh mynsiem ban ïakhun tyngeh ïa ka Bengaluru hadien jong kane ka kol, dei da ka jingpyrta bad ka jingai mynsiem ba radbah jong ki nongkyrshan ki jong ka. Kumta dei ha ka minit kaba 68, ka Mohun Bagan ka la ïoh ban pynphai shi kol lyngba u Petratos kaba wan lyngba ka penalty. Bad hashwa ba ka jingïalehkai ka la jan ban kut noh, ka Mohun Bagan ka la ïoh ban thep ïa ka kol pynïakhaid lyngba u Thapa ha ka minit kaba 85. Kumta haba kut ka jingïalehkai, baroh ar tylli ki tim ki la kut noh da ka jingïakhaid da mar la ar kol. Bad ïa kane ka jingïalehkai la hap ban rai ka da ka penalty shootout ban rai mano ban ïoh rung sha ka final ha kane ka Durand Cup. Bad ha ka jingïashoot penalty, ka Bengaluru ka la shah rem ha khmat ka Mohun Bagan da 4 da 3 kol. Bad ka Mohun Bagan ka la ïoh ban rung syndon sha ka final ha kane ka Durand Cup jong mynta u snem 2024. Bad kan ïakhun pyrshah ïa ka kynhun jong u Riddim Tlang, kata ka North East United ha ka jingïalehkai final. Khublei shibun ïa phi ki paralok, ki parajor kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video, khublei shibun.